Ki nongïalam jong ki artylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka Hynñiewtrep Youth Council HYC, Bhoirymbong Circle lem bad ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO, Bhoirymbong Circle, ha ka 24 tarik Naitung 2024 ki la leit ban ïakynduh ïa u BDO jong ka Bhoirymbong C bad RD Block, u Bah P Mukhim, ha office treikam jong u. Katei ka jingkynduh jong kitei ki artylli ki kynhun seng bhalang ka long kum ka jingbud dien ïa ka mat halor ka jingpyrshah ïa ka jingthmu jong u trai jaka ban tei ïa ka resort harud ka wah Ummynshi kaba dei ka wah kaba don hamar khappud ka shnong Bhoirymbong Lum Sohpiang bad ka Bhoirymbong Lum Daitkla. Kum ban shu kdew hangne, ha ka 20 tarik Jymmang ka HYC Bhoirymbong lem bad ka HITO Bhoirymbong ki la leit ban juriap ïa ka jingtei ïa ka resort harud ka wah Ummynshi, ha kaba ka la mih ruh ka jingdawa na ka liang ka seng lem bad ki paidbah na u trai jong katei ka resort ba u dei ban pynsangeh mardor ïa katei ka jingtei harud ka pud wah jong ka wah Ummynshi. Machwa le kani dong dei ka tharia kaba heh wa. Heh. Mynta kan perit. Kani ka dei ka jaka saitjaiñ ki pyndonkam ki paidbah hangne. Hadien ba na ka liang ka HYC ha ryngkat ki paralok na HITO, hadien ba ngi na ka liang jong ka seng ha kine ki bnai kiba la dep, ngi la wan jurip ïa kane ka jaka ha kaba don hangne hapoh Bhoirymbong Lum Sohpiang kaba hap ruh ha ka border jong ka Lum Daitkla. Ngi la wan jurip ba ngi i ba kane ka jingtei jong kane ka ïing ka la long be-aiñ. Te kumba phi ïohi, kumba ngi la kren ha kitu ki media kiba la dep shakhmat. Bad hadien katu da ka liang jong ngi ka seng ngi la leit kynduh ruh shaduh sha office jong DC halor ka jingbuh jong ngi ïa ki kot ban ujor halor ka jingtei jong une u briew ïa kane ka jingtei harud ka wah Ummynshi. Te halor kitu ki phang, kitu ki jingkren ki jong ngi kiba la dep shakhmat, shadien. Te mynta ka sngi pat na ka liang ka HYC bad ka HITO hi ngi bud dien ïa kane ka issue. Te hadien ha katu ka por ba ngi kren hapoh office jong DC Ri Bhoi, ngi la ïakynduh ïa i additional DC ha katu ka por. Te ngi la ïoh ban ïakren bad i, i la ong ba ïa kane ka kam in forward, in sa phah sha i, sha kane ka block hapoh Bhoirymbong. Te hadien katu ngi la ai por ïa ka DC katu kane por. Te hadien kane ka bynta, halor kane ka daw ka phang, ngi la ïoh ban bud dien, ngi la ïoh ban wan ïakynduh ïa u BDO hangne hapoh Bhoirymbong. Te na ka liang jong i BDO mynne i da dep ïakren bad i, i la ong ba na ka liang ka office, i la kular ruh ha ka seng ba ngim nym leh thok, ngim nym shukor ïa phi, ïa ki seng, khamtam eh ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka dong Khapmara. Ngin thew da ka jingthew katno meter na ka wah bad haduh kane ka construction, ka jingtei jong i. Te ngi sngewtynnat eh ka jingkren jong i BDO ha kane ka por kaba mynta ba i la kular ruh ban wan inspection noh, ban wan jurip ïa kane ka jaka ha ka 26 tarik, ka dei mynta taïew, ka dei ka sngi Thohdieng. Te ha ka por 12 baje i la kular ban phah ïa ki engineer ka jong i ba in phah ruh ban thew ban kheiñ ïa kane ka long ne em katkum ka kyndon aiñ jong ka NGT bad ka kyndon aiñ jong ka High Court ba don burom ka jong ngi. Te halor kane ka nongrim, halor kane ki daw kaba ka jingpynpaw jong i BDO, ngi sngew ban ai khublei shibun eh ïa ka office jong ka DC bad ïa ka office jong i BDO Bhoirymbong halor ka jingshim khia ka jong i ïa kane ka mat, kane ka jura, ïa kaba kum ka seng bad ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong Khapmara ngi ïa dawa. Te kumba ngi la ju pynpaw da ka por sha ka por ba kane ka mei mariang kaba la ai sngewbha da U Blei, kaba U Blei u la buh la thaw kumne. Te halor kata ka daw bad ka aiñ ruh ka pynskhem ba kumno kumno, kano kano ka jingtei ka long 50 meter napoh ka wah, ka jingjngai jong ka. Te na ka liang ka jong ngi ngi ïeng ha ka nongrim ban pynneh pynsah, ban pynskhem ïa ka jingai sngewbha ka jong U Blei, ban pynneh pynsah ïa ka jinglong ka mariang. Kumba ngi ïohi ka wah Umlynshi ka dei ka wah kaba heh bha ha ki por kiba mynshuwa. Te ngi ïohi ba ki jaka sha kine ki jaka ka jong ngi ka dei ka jaka kaba jur bha u slap. Lada pynkhim palat ïa kane ka wah Umlynshi, kumba ngi ïohi ka jingkynroh hangto ka la dei sbak, ka la pynrit shaba palat. Bad lada jur u slap ka wan ka jingshlei um ha ki lynti ki syngkien ki surok, ka buh ka jingjynjar, ka buh ka jingeh hadien habud. Te bad kawei ka jingsngewdiaw ha jong ngi ka long ba une u trai jaka u tei ïa kawei ka septic tank, ka paikhana, marsyndah bad kane ka wah kaba ym jngai tang shi inshi ruh, ka jan bha. Te halor kane ka nongrim bad kane ka daw, da ka liang ka jong ngi bad da ka liang ka dong hi, ki nongshong shnong, ngi dawa beit ba kane hi ka jingtei ka dei ban sangeh bad ba ngi kyrpad ruh ïa ka DC bad ïa ka office jong ka DC ko Ri Bhoi bad ïa i BDO ba in dei ban pynsangeh beit ïa kane ka jingtei.